pi baro kapang gabangan kran na pi menta galong ublay ukran ya pi Jesu ong tu snap yanga pi baro bat persang basuthu Markus nhiều khot bakat sa cái kitab jing pawar kalnang bakat kad khot balangkong ublay ong jar bai si ya gajing sneng ude bakle be Henry kad uba yaka unsaman bha na ki kitab jong ujo lai phnreu record basipho uong nga hukum ya phi tu phai de no na ki bam hok nang ta uong kad uba kan ta ya gajing kai jonga u isi ya la de Henry utaw basngap ya gajing sneng jonga uyo ya gajing sempang jing pawar khatsan record lai puar ko para bangai baro bat ko parolo prajor tu si asko da kene wan nom thai ban duai bat pule man kasngi ya ka bible khnang ba phin omsha ya lam bakla dan ki balong kristan re kimtip wei jesu kimtip namar kim juk pule ya ka bible ujirem ba kho yuang lada phimtip ya ka bible kamot phimtip ru yau Jesu namar ka jingbam tip ya ka tin jung blay phisa perkhan phisa kren bat pm kum kiriu perthai kumda ka jing im jung phi kalong persya ya ka jing kai ublay ya kum kini u Jesu ong kan no phi bakla sisa phiti balai namar phimtip ya ka jing tho ba khoi ne ya ka bor ublay Markus khat khor arpusa nanta u Jesu lai kai ngi iwei pai wei kumno bani dai bani snang ya krau ya gitu kibriu kibale bakla Matius khat pra khot khatsan hadu khat pra ublay ulah hukum yang ngi iwei pi wei wong tu pet krat na ka jing bisni balai ngin pet krat na ka jing bisni hadu kut no kata ka jing bisni ka baklan banangi Pilatus udan ke jubab na ka benda jong pi na ka benda jonga wong dai na ka da jong jing bisni bayau Jesu la ati ha u Matius apunyo de khot khat pra usiprian bakho yu ong bahabaya ke jing im jong ubreu la sensyar da ke jing bisni kabor perkhat ke jong u kambiang syu kumta teng ya ublay kapan klan ya ke jing kai jong Jesus Christ ban ya ublay ban ya lo para breu bat teng ru ya ke jing bisyar bakado ukri-kri bakho jong ke nesa ong ke jing bisni kadai ukpa jong ke jing yap nangta haba ke jing bisni kaya i bagi para marjan marpa ki bha ki miat ki roi ki pa kadonot ke jong ka kapang kumbadung daunam sarang John kasen wong ke jing bisni kadai ke jing pang ke basir kai bha omdan manu balapan pun ko yaka kadai kabi ke basir kai hakmat jongka omdan chu ka jingti breu ti blai haba ka yo ban penle ran ya ki wei kat no ka kemen kat no ka snuba bat ka phu sa berkai para kista ublai kuntu yang iwei piwei menta tu ker na ka jing bisni namar kadai ka dau ten rai jong ka jing bom ko ngu ya ki hukum jong ublai ha kitab jing start kan nong ka ba kat khot ba ku sa ublay ong dai na ka daw jong jing bisni uksoi ulawan ra ya ka jing yam sya ka ni ka perthai bar kitu ngaro ki be dai lo bat u kilama ya kata ublay ulong tolong kinong ap lang brot ke babha om ke basne ni barok ngilong kinang ap lang brot ne
kinong syarai hala ke jong ka kerdang kum kanu kusa kinong syarai jong ke balang kinong syarai jong keri jong ke jai benri ke jongi kinong yalam jong ke seng bahalang kinong hikai ki kme ki pa bat ki wei har kitab jong Ezekiel kalong ka ba lai kusa kat khot ka banung kong hadu bashpau hang ni ublei ulatim ya kinong syarai ki basneu wong kordet ya phi kinong syarai ki basneu la penrem ya phi namar phi sumar pangilade pimpet ya ki jingdon kam jong ki kholang brot phi bon kam tang hai kam sobha kat ba kilang brot pan sia tangan nang ta bon kilang brot klasa kama handrai haduk mentaru phi mlek panwa daki Tê công ta ublei lapa ya lau jong khôn ba marwei sha kan ni ka berthei ba dei Jesus Christ ba Jesus ong ngalong unong ap long bro ba nga kloi ban IT ya la ka jong jing im na ka benta jong phi kilang bro ya ka dei la sim na ka gospel jong Yohanes kan nang ka bash phau ka khot ka ba khat wei ko para banget ko para lok barok puson ya la ka jong jing im hatu pilong unong syarai ne kanong syarai ka bakum no namta ublai ula ong shu wong pet ya ke jing im jong Judas Iscariot udai we na khat armut ke senran baladeno yao Jesu ka jing kali kalong balai Judas uladeno yao Jesu kejuba kalong namar Judas udai mento udai nong bat pla bisa jong ka konhon jong Jesu bat ulah sim naka ulah pendang kam ya kan ke pisa na ka benta ke jemen toy lade kumju na ka benta ke yeng kasan Yohanes khana khot ban riu ke jing khwan spa kane ke dei ke jing tlat ne ke jing duna jong Judas kane ke dei ka kabuk ser na ka benta jong soi ubala ap dengong la slemba nadu ka gospel jong Lukas kal nong ka basau ka khot ba khat lai bar banta udang ap yanga bad yapi ha kanu ka banta banga bad bapi ngitlot ngiduna dakata ken kala kalanti unsarung hapi hanga bad usa penul kamengi ngiru insade yau Jesu hato kajing de jong Judas yau Jesu kadai tang na kadau jong ka spa kam dei tang naga spa kadai naga monjong uhi simet bat kumta ule trei rengkat bat uksoi kumno panyo penyam yau Jesu naga dei kadau Lukas akuar dukon balai hadu basau uksoi ula rong hau Judas nanta Judas ula lek ya kendo ya gerangba langdo bat ya ginong up ke tempel kumno bandeno ya Jesu haki hadin kani ula kali pinai ayu yanga ladang aitino ya Jesu hapi kumta maki kila ayu lai pos ba rupa kane kijing le jong Judas kane kijing kali jong Judas kam daya pere ya kijing long ki Kristen kebamenta hakaba maki kila dino yala kejong kejinget na kadau jong kaspa na kadau jong kakam kajam na kadau jong banyo ya kayeng kasam bat kiwei de ujisu la tip sha ya kabui senti jong ksoi kumta ula kentu yangi iwei pe iwei wong to sharai bat to duai knang ba pin light na gijing pensoi jong uksoi Markus katsau dikot lai popra te shua banbur bengot ko para banget ko para lok ujisu ukwa ban ong ya kine ki kenten lang ba kine gospel Markus san dikot sa huai Lukas nyau dikot bakat sa Yohanes khat wei
dekat sau pulai naga kam jong ya apostol lai dekat ban riu but Yohanes khat sau dekat ban riu wong kijat na kejing tiayap jong kaspa jong kejing brai kado kakya kejing kwan buram kejing sarang kejing bishni but kiwai par kejing mlen basneu ba pijule tumina menta naka krem jong kejing yap but menta tu yai no ha kalenti jong kejing shisha but kejing em amen.